Kublai yapi baro kapang kabangan kran napi menta kalong balai kejingsyong kurim kalong kabagantang sngaw ba subscribe bat sam lem shakiway knang ba yo jingtim ya kijing hikai kabalang kateling menta ngin pen balai kejingsyong kurim kalong kabagantang ublay ula kerhu ya wa adam berkaim baru ublay ula ong haki to nang kha to nang roy to pendap ya ka khandau bat to pendem ya ka tolong kenran halo kidok kha kaduriau harut kisim kasuin bat halor ki kenja ba im ba ki halor ka khandau Genesis lenong benengkong kan kon kaba apopra nadu basdang kaparthai kumbang isem ha ki jintho ublay ula thawi ki senrang bat kanthai ti nakane kadaw ubriu un eno yala ukpa bat yala kakme bat un yaso bat la katanga bat ki argut kilong kawai kumta kimlong shuar handrai kilong kawai Tiu breu umdai ban penklat ya kaba ublay ulapen ya so lang. Markus lenong bashpau kad khon kaban dreu hadu kad khon bakhandai. Ha ki jin thau jong u ya ki ki badan ha ka perthai baro ublay ulabu ban penkentang ya ka song kha song man ha pedeng usin rang bat ka kanthai. Kadi kadai banne baro sirta bat ban sei kiso da kajing ya ati ma keliang lengba kajing e jongki kani karingdur ya kajing don rengkal jongki bat ublay ban seng ya kalong briu man briu ka trinity bakhoi kadai kajing ya long kawai jongki lai person bat kaying kasem la kan thop ya ukpa kakme ban kikhon ka kitab Genesis ka kedau ba ublay ula thau senrang bat kan thai haba ublay ula yo ya kajing kenja jing blau u adam kumta ula ong kamlong ka ba ubri un marway ngan sa ai nong yarap na ka banta chung Genesis lenong baar dekhot khat pra ujisu pen scam shushu ya kani uong na kani kadau ubri un eno yala ukpa bat yala ka keme bat un yaso bat la ka tengah bat kini arngun kilong gawai Markus lenong bashpau dekhot bahnyau Matius lenong khat khandai dekhot basang kani kejihikai kayai ne yaisa hadu kini kisngi pamenta kajing bha ni kajing sneu jong ka imlang salang kasyong ha kajing long jingman jong kawei pa kawei kalong ying long sam kumta kaying kasem kadai ka tenrai du jong ka imlang salang lada ki ying kisem ki bha ka imlang salang ru ka bha henry lada ha ka imlang salang kibun kinong tu kinong buat kinong dikiat nong yasho yadat kajing penyiap breu bat kiwei kikam sneu katen rai gadai na kaying kasem ha kajing sisha nadu basdang kajing hikai tenrai sapang kasong kha song man kalong na gabanta kajing bhajong kajing imbreu tekumta ngidai wan but ya kajing hikai tenrai bau blay ula ai hangi lengba ka Bible Catechism of the Catholic Church ka number ka ba siajan ruspa saw hadu siajan ruspa pra bat arajar aspa nyo Paulus bakhoi upen ishai ba kajing yasno lang jong usenrang bar ka kanthai kadai kadang bapau jong kajing e ukres ya kabalang jong u Wong
To pendam buram mar kaliang. Da ka jingting buram ya ukris. Ki kan thai ki dai ban buram yala ki tengah da kum ya ukris. Namar utengah ulong ukle jong ka tengah jong. Kurang ba tu jala ki tengah kumba ukris ula jala ka balang. Bat ula ti yala de na ka benta jong ka. Kane kalong ka jing maya ka bakrau. Namun ba ka thau ya ukris bat ka balang. Ephesus linong kebasan karkhot kebaat puai hadu lai pulai. Catechism of the Catholic Church ka number kaba siajan ruspa khanriu hadu siajan ruspa khanyo siajar ruspa sapuar. Habang ipusan ya ke jingwan u Jesu sia kane ka perthai. Kalong ban IT yala ka jingim na ka benta ka balang juu. Ka jingsyong kurim kadai kadak bapau jong ka jing IT yala de na ka benta ka jingbha jong kisi tengah. Bad ya kane omdan bala ban penklat ya ka jing yasno jong ki arun. Dei ublei bakurku ya ka syongkha ya ka jing syong kurim kumta kadai ban siso da ka bakha ya ki khon rangkan ka penhe pensan ya ki ha ka tibreu tiblei. Kibasim ya kani ka sakramen kisim bentalang ha ka kamblei ban penlong ya ka long breu man breu. Ha ka jing yalap jong Jesu ula penbena pai ba ka jing syong kurem na du basdang kalong ka bakhun ban ka bakantang. Markus lenong basipau dukon ban breu hadu bakandai. Bar ka balang kanang pensngau thu susu ya kani ka jihikai Jesu. Di namar kata ka jing syong kurem kadai talenti ka babha ban seng ya ka long ying long sem ka bapaka namar ki argut kilej chua ban pan hukum ba jingker khu kordo na ublei. Ngidai ban sung thu syai bha ya kani ba ki long kme long pa kidai ka jing khot ba kerpang jong ublei. Namar kata ku khon samla sobha wat yale kaya kani ka kam khon kam kentang bar kitu ki badang penkre ban sim ya kani ka kerdan don buram tu simti ya ka da ka jing sida bar ka jing mut ba khon. Lada kile kumta ka ying ka sem kan ne serta da ka jing suk jing kemen wat la ka ying ka sem kan yo omar ya ka jing tenju ha ka jing im jongki. Kani ken ku khon samla ba ublei ukwa pa pen simti bat im ha ka long ying long sem ba thamai. Lada phibo dia ka alanti ba ublei ukwa tungai ba ublei unthe sibun ki jingai ai ha ka ying ka sem jongpi. Catechism of the Catholic Church ka number ka ba siajan ruspa khanyo hadu siajan ruspa lai pukndai siajar ruspa sanpuar bat siajar ruspa ndrupuai. Kublai sibun bat ublei unkur khu kordo yepi baro.